Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam jangka Bernihat Sports Association mentaka janmir jangka si thodiang kila pelong ya ka jingjurip ban khmi ya ka jing pentri kam ban penbha ya ka madani lekai jangka seng kabadan halum nong rim Bernihat ha ka ba ka jing pentri nado ki kenro ki jaka shong pat ba bat ki wei de ki benta ki barang ya chat kumban chukdo hang ne ya ka ne kamadan lawan banbu mau nong rim da uba bantai dor lingdo ubadei umentri jong katrat sports kajela house nem arjar apwar bat yakane kamadan lamang pisa hadu sun point nyau klur lengba ka state sport council komshi benta ban kentiu ya ka kam yele kai hakathan nakalyang uba wan phrang lingdo u general secretary jong ka bsa habakran shekilat pathai kubor ulong bakalong shisha ka jing kemen bat ka jing kerku ka bakrao ya ki khun samla jong ka than bat ki layo ban pen bha ya ka ni kamadan ya lekai da ka ba ai jing ro shaw mla uba sustenance sotun uba dailing ba ka jing shimkhia ka jong u ba ka ni ka kam kala urlong hadin babun snem jong ka jing pos new ubawan perang ulaya turu kumbalong menta ka jing pentrei ya ka ni kamadan kadang ya chat ha ka bala la ban pendap hadu kumba prapo persen aa bat pen pauru ya ka jingker mens kem bau kontraktor ban pentrei ya ka ni kamadan un shimkhia ban pendap kat kum kapor kabalabu khnang baki khon samla ka than kinyo ban beteng biang ya ka kam ye le kai ka jongki ha ka ni kamadan nga ai khuble ya phi ki media ba wan lawan khnang chene mentakasi ba pinya don rangkat lang bat ngi ki member jong ka bsa ba ya don rangkat hangne te kabanong kong te kumba fitip hangne mensua kalong madan pat jol don re ka hukum ka ne ka galeri ne ka stadium ba ginyo song aram te mentangi layo kane bor khoi ka de ka daun ka jong i presiden jong i ba sostre sotun bat ideru UMLA jong kathan jong yang na po jirang konsumsi. Dan adu ba simti mai ya hukum presiden jong ka Bernihat Sports Association hangna than borni jong i ka sports ngai kala kham kiu ba ban ya ka ba mensua. Ba yo mensua ba pli ki layale dan layale hi ban pen kiu rena ka daw ka jingbam don ki nongkersan banadin na suang na bananeng te ba pli kimla ban thaulat te hendre ngi don bok bhangi ki nong song ki thain borni bat khamtam kane ga snong nong rim ba harin ba lela simti ba deng sot thun ya kane ga kam presiden hadin kata ila long so mla te hadin kata ila ele teng e ba ban penyo ya kane ga stadium te kajing angnut kajing phosnew jongi ki nong song snong borni laki pho snem kala wan urlong mentasin te ya kanda de na kata kadaw nga ai kublay sibun nakaliang ka Bernihat Sports Association jongi pat nakaliang ka snong Bernihat jong hiro gan supan kanwa ya phi ya kane ka madan ngi nadu snem frafufra kilong shwa menswa girang ba snong ka barim baja kila penyo yang kane ka madan ya ka kot ru ngidon te hadin kata kila mang karpang kat kung ko jing tho kila mang karpang na ka benta ki kena samla jong kathai Bernihat barok khoj bakin le kai bol hang ne kukat kumka jingtho ba kila aidulir kal ba kadon kadulir hadin kata haus nem ar hajar laipat hadin bala wan ki nongkit kam ki barim jong ka Bernihat Sport Asian haka har hajar lai ki register no ya kene ka ya kene ka kunhun yakin ki para player
para ki nong lekai ki rangba snong ki samla snong ki la thau no ya kawai ka Asian ki khot no Bernie Hat Sport Asian te hadin kata suki kadang yai kapor menchua namar ba ngim don ki syong no na naneng kum ki minister ni ki MLA ki ban la ban penyo ya kane la ele ba tamba ngim klem la bat ngim klem yo te hadin gi don su don bok sama palat gi nang nong Borni ba hadin bala awan ibadeng susustun kumu presiden jong ka Borni Expression hadin kata ila long so MLA temun i layo kloi kam kloi susu ya kane ka sun bat menta PE kumde pilawan pe pilawan jurip kadang sa kakam sa khandiat kumba prapu persen kala dep satang sa 4% dengan kerpat yo kontraktor ba un pendep no kam kloi kumba la ukular kumba la kubur kat kumka jing kren jonga kumbu sekret general sekret jong ka Borni Expression nga man kapor man da ong man ubna nga siponi i lano ba fin pendep yang kane iong hapo benai mas ngan persang ben pendep yong kumta te kat kumka jing kular jong i ngarung kerpat i ban pen state no kam kumbangi menta te man kapor kumbangi wan te kaya hi kakam te menta te ngakwa bandang pen state susu namar ba ki khna samla jong i kamtam ki ba lekai nang ne na Berni area te kilalang ba kimyo tournament hang ne hapo Berni bapli ki hap lekai shawai ngi kum Borni Hat Expression man usnem ki under 14 under 18 under 16 bat ki rangba ngi pen lekai football hang ne ki penlong tournament na kaliang jongi ka Borni Expression tementala agenda arsnem ngi klem yo penlong te bapli ki khna samla jongi kamtam kine ki brah hang ne ki bon practice man kasi kim ju lekai hang ne ka tournament te nang ne na te kumtang akar pat yo kontraktor ban pen state ban pen kam klo susu ya kane knang ba ki khna samla jongi ba bat ka Borni Hat area jongi kan yo ya ki tournament ladu barit hadu ba he ki tournament kin yo hang ne bat ni kuaru ba kiwe hadin baladep ya kane ka stadium kiwe ki kun honro hila ban ai tournament hang ne hadin habut daladep ya kane ka stadium